Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta i Bonaventure Jala ba don hapdeng ki exam. Na ka bynta i Lambor Suchiang bad Kong Gracelet Jala ba kin dup ïoh ïa ka jingaiei kyrpang ha kane ka por katba ngi sdang ka aïom thymmai. Ngi duwai na ka bynta i Elia Walang bad Gita Mary kiba pynkhreh ki exam. Duwai na ka bynta Femi Eniela War ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Sean ba dang shong ïa ka interview mynta ka sngi na ka bynta ki kam. Duwai na ka bynta Rinaldi Balang Dkhar ba don ka interview ïa ka exam na ka bynta ka kam sorkar ha ka Indian Air Force. Duwai na ka bynta Twitland Wanniang iba don ka exam ban kam pulit. Duwai na ka bynta Caroline Kurkalang bad i Ben Sidor Kurkalang ba don ki exam mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Risan Lamare na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. 336, nombar 336. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Namar man ka sngi Saitjaiñ ka long ka sngi jong ka Maria Theisotti ba ngin leh burom ïa ka. Ba ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ba kan ïasaid na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai ruh, ngin ïai bteng ban duwai na ka bynta ka ri Ukraine, na ka bynta ka ri Russia, ba kin pynsangeh ïa kane ka jingïaleh thma, ba leh beiñ ïa ki khun ba lui lui, bad pynjynjar ïa ki. Ai U Trai un nang treikam bor lyngba kane ka Mass bakhuid. Bad man ka sngi Saitjaiñ ngi duwai ruh na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Center, na ka bynta baroh ki co-worker, ki nongrwai, ki nongtem, ki nongïasaid. Duwai ruh na ka bynta baroh ma phi kiba kyrshan ïa kane ka center. Kyrpang kyrpang ngi duwai na ka bynta jong phi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka center, don bun ki khun na pdeng jong ngi ba shait ïarap ïa ka center, kiba ïarap ha ka jingduwai jong phi, ki ïarap ruh lyngba ka jingïarap ïa ka pisa ka tyngka ban pynïaid ïa kane ka retreat center. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, un nang pynshlei shuh shuh ïa phi lyngba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha ka jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew ba u Jakob Bakhuid u kyntu jur ïa ngi ba ngi dei ban long ba duwai, ba ngi dei ban long ba ïarap ïa ki ba tlot, ngi dei ban long ruh ba pan map na ka bynta ki pop. Bad U Trai u map ïa ki pop jong ngi, un pynkhuid ïa ngi. Ba ngin nang sangeh shipor ban duwai halor ki pop jong ngi, halor ki jingtlot jong ngi. Ba U Trai un nang isynei ïa ngi, un nang pynkhuid ïa ngi na kine ki pop, ba ngin dup lah ban ïajan bad u ha man la ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop ba duna har rukom. Ngi donkam ïa me ko Jisu, ïa ka jingïarap jong me ko Jisu, ïa ka jingisynei ka jong me ko Jisu, ba ngin dup lah ban laitluid na ki jingtlot. Sa khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, ba ngin dup khuid na ki pop, ba ngin dup ïoh jingkoit jingkhiah. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, men duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba dang don hapdeng ki exam. Bun ki khun jong ngi ha kane ka por ki wad ïa ki kam ki jam, ki shong interview. Ai ka bor ba jong U Trai nang pynkhiah halor jong ki mynta lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Bad bun ki khun hapdeng jong ngi kin ïoh ïa ki kam ki jam ban kyrshan ïa ka balang, kyrshan ïa ki ïing ki sem, kyrshan ïa ki imlang sahlang. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka ri Ukraine bad ka ri Russia ba kin sangeh ïa ka tymmen. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïaid lang barabor kiba koit ba khiah, met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, in ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Jakob. Lada uno uno na phi u shem jynjar, u dei ban duwai. Lada u briew u sngewkmen, u dei ban rwai ïalor. Don mano uba pang na pdeng jong phi? To un khot ïa ki tymmen ki san jong ka balang, ma ki kin duwai halor jong u da kaba pynsleh ïa u artat da ka umphniang ha ka kyrteng jong U Trai. Kane ka jingduwai kaba mih na ka jingngeit kan pynim ïa uba pang, bad U Trai un ai biang ha u ïa ka jingkoit jingkhiah. Lada u don pop ei ei, un sa ïoh jingmap. Namar kata, to ïa phla ïa la ki pop markylliang, bad to ïa duwai uwei na ka bynta uwei pat, ba phin dup ïoh jingkoit. Ka jingkyrpad shitrhem jong u briew bakhuid ka long ka donbor da shisha. U Elijah u long tang u briew kum ma ngi, hynrei u la duwai jur ba kan ym slap, bad u slap um shym la hap halor ka khyndew kumba 3 snem 6 bnai. Ynda u la duwai biang, ka suiñbneng ka la theh slap, bad ka khyndew ka la sei soh. Ko para bangeit baieit, lada uno uno na phi u ïaid sakma na ka jingshisha, bad uwei pat u pynphai biang ïa u, to kynmaw ba uta uba la pynphai biang ïa u nongpop na ka lynti ba bakla, un pynim ïa la ka mynsiem na ka jingïap, bad un ïoh map bun lyngba ki pop. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 837. 837. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng bakhuid jong U Trai. Ynda U Trai u ïeng bad ngi, to ki Israel kin roi kyntait. Ynda U Trai u ïeng bad ngi, mynba ki briew ki ïa pyrshah. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng bakhuid jong U Trai. Ynda la u ïeng ïa ngi ha ka bidar shyrkhei jong ki, hangta ki um tyllep ïa ngi, to um bah halor ki jong ngi. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng bakhuid jong U Trai. Sha me Trai nga khmih, ha me ngan rieh tngen, a wat phai na nga, pynim seh ïa nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ki briew ki la wan ïalam ïa ki khynnah sha u Jisu ba un ktah ïa ki. Hynrei ki synran ki la mai ïa ki. Haba u Jisu u la ïohi ïa kane, u la dom bad u la ong ha la ki synran, shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga, wat khang ïa ki. Namar ka hima U Blei ka dei ïa kum kine. Da kynmaw bha ba jar u bym pdiang ïa ka hima U Blei kum u khynnah rit, un ym ïoh rung ha ka. Nangta u la kdup ïa ki khynnah ha la ki sangti bad u la kyrkhu ïa ki da kaba buh ïa la ki kti halor jong ki. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh ar tylli ki jingpule mynta ka sngi ka kdew ha ngi ïa ka jingkordor jong ka jingkyrkhu, ka jingkordor ban don lang bad U Trai. Kane ka long kaba kordor ba ngin wad ïa U Trai, ba ngin don bad U Trai, ba ngin dup ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Trai. U Jakob bakhuid u kdew ha ngi, haba ngi don hapdeng jong ngi mano mano ba tlot, to ngin khot ïa kiba halor ba kin wan kyrkhu ban duwai. Kumjuh ruh u Jakob bakhuid u kynduh ïa ngi haduh katno kaba kordor ban duwai ha khmat U Trai. Balei ngi duwai, balei ngi khot ïa kiba halor ba kin dup duwai halor jong ngi, khamtam ïa kiba tlot, ïa kiba pang, khnang ba ngin dup ïoh jingkyrkhu. Jingkyrkhu kaba mut aïu? Ka jingdon jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Man ka por ngi pan jingkyrkhu, kaei kaba ngi pan shisha, ngi pan ko Trai wan sha ka jingim jong ngi, wan shong sah bad ngi, wan pynbiang ïa ngi, wan pynkdang ïa ngi, wan ïada ïa ngi, wan pyllait lut ïa ngi. Nangta u Jakob bakhuid u ong, te haba ngi don ki pop ngi dei ban pynlah markylliang. Kane ka long ka por ha ka jingsdang jong ka balang. Bad ka jingpynlah pop ka long kaba kongsan. Pynlah ïa ki pop ha U Blei ba ngin dup ïoh ïa ka jingmap. Bad ko hynmen ko para, ka jingkhot jong U Blei ka long ba ngin long kiba kloi ban ïasuk ha bad U Blei bad ki para briew. Ba ngi tip suki pa suki kane ka la ïoh ïa ka sacramental nature, ka bor jong ka sacrament ban pynkhuid shuh shuh ïa ngi lyngba ka jingpynlah pop. Ka jingpynlah pop, ka jingpynkhuid ka long kaba kongsan ban ïoh jingkyrkhu na U Blei. Bad haba ngi peit ïa ka gospel, U Jisu u pynsawa ïa kajuh ka sur ha ka jingim jong ngi ba ngi dei ban long kiba tur sha U Jisu. Mynnin ngi la puson shaphang ka jingpynlait tnga. Mynta ka sngi ngi puson shaphang ka jingkordor jong ki khynnah. U Jisu u la kyrkhu ïa ki khynnah. Katto ki briew ki la wan ïalam ïa ki khynnah, kam shym la ong lada dei ki kmie ki kpa, ki briew. Lehse ki lah ban long khunswet. Namar ngi puson mynnin shaphang ka jingpynlait tnga. Haba ki pynlait tnga kaei kaban sa jia bunsien, mano ba shah shitom, mano ba don hapdeng ka jingeh, ki dei ki khun. Lehse phi lah ban long ki khun kiba sah ha ka ïing ba sah jong ki khun sret. Namar kane ka daw jong ka jingpyllait tnga. Lehse u kpa bad ka kmie ki la leit la ka jong ka lynti. Mynta U Jisu u pyni ha ngi, haba ngi donkam kum kane ka kam, ka jingpyllait tnga bad ki pop kaba har rukom, mano ba don hapdeng ha kane ka jingeh, ki dei ki khynnah. Kin sa duh ïa ki kmie ki kpa. Mynta U Jisu u pyni ha ngi haduh katno ki khynnah ki long kiba kordor. Bad wat haba ki apostol, ki synran jong U Jisu, ki la khang ïa ki, U Jisu u ong, sha ba kin wan sha nga. Ki donkam ïa ka jingim, ki donkam ïa ka jingsumar, ki donkam ïa ka jingkyrkhu, ki donkam ïa ka jingisynei, ki donkam ïa ka jingïada. Ko hynmen ko para, lehse ngi hap ban pynwan dur ruh ïa kane ka jingjia ha ka gospel mynta ka sngi, ha kaba ïadei bad ka jinglong jong ki ïing ka sem mynta. Bun ki khun jong ngi ki duh jingkyrkhu. Bun ki khun jong ngi ki duh jingtngen. Bun ki khun jong ngi ki duh ïa ka jingkmen, ka jingsuk ha ki ïing ka sem jong ngi. Hynrei U Jisu pat u peit ïa ki, u dang sumar ïa ki, u ïeit ïa ki. Nangta ngi lah ban puson ruh da kawei pat ka phang lyngba kane ka jingïalam ïa ki khynnah sha U Jisu. Bad kumjuh ruh ïa ki synran kiba mai ïa ki khynnah. Mai ïa ki khynnah, bad mai ïa kiba wan ïalam ïa ki khynnah sha U Jisu. Ka don ka daw balei ki synran ki la mai ïa ki khynnah. Namar ki khynnah ki long kiba pyndud bunsien ïa kano kano ka jingduwai. Namar ki long ki khynnah, jait khynnah, barabor ki mareh. Haba don bun briew ha kano kano ka jingïaseng, ne mass bakhuid, haba ki poi sha ïing mane, haba ki ïakynduh para khynnah, ki pyrkhat aïu, ki kwah ban ïalehkai, ki mareh sharum shane. Teng teng ka long ka jingpyntud. Teng teng ki khyllung barit kin ïam khlem sangeh. Bad don bun jait ki jingeh hangne. Haba ki synran ki la pyrkhat, U Jisu pat um don microphone, u dang kren jam, te lada ki wan kum kine ki khynnah, kin hala. Te ki la pyrkhat bha ïa U Jisu, ki la pyrkhat, ki sngewlem ïa U Jisu, ki mut ban ïarap ïa U Jisu ban lait na kum kine ki jingtud. Bunsien ngi ha ki ïing ka sem ruh ngi pyrkhat. Haba ngi don ki khynnah rit ha ïing, haba ngi don ki khyllung, ki kmie ki kpa kin pyrkhat kumno? Tad haduh ba kin da heh, ngin ym leit jingïaseng shuh. Balei? Ngi pyrkhat lem ïa kiwei, ngi ong lada ïalam ïa ne khyllung in sa ïam, te kan pyntud ïa kiwei. Bad ka kmie kan shong beit, 6 bnai, 7 bnai, lehse haduh ban da dap ka por ban ai baptisma. Hadien baptisma kin shong biang ha ïing, pyrkhat lem ïa kiwei. Hynrei U Jisu u hikai ïa ngi ïa ka jinghikai kaba kongsan lyngba kane ka gospel mynta ka sngi. Ngi hap ban ïalam ïa ki khynnah. Hooid, kim pat don jingshemphang ïa kaba dang jia ha ka ïing kyntang ka jong U Blei, lehse ha ka mass bakhuid, ne ha kano kano ka jingduwai, ne ha ka jingïaseng ïing. Hynrei ka ktien U Blei ka long kaba im, kaba don bor. Ka jingduwai kaba mut ka long ka jingkyrkhu na U Jisu. Wat lada ki khyllung jong ngi kim nang ban duwai, ki nang tam ban ïam, ne ban mareh sharum shaneng, kaei kaba dang jia ha ki haba ki don ha ka jaka kyntang, haba ki don ha ka jaka ba don ka jingïaseng, haba ki don ha ka ïing mane, haba ki don ha ka por mass bad ki kmie, lehse ïa ki kmie ki dang rah ïa khyllung, ka jingkyrkhu ka nang wan hiar halor jong ki. Lada ngi buh ïa ki sha ïing da kaba pyrkhat ïa kiwei, ki la duh aïu? Ki la duh ïa ka jingkyrkhu. Ki la duh ïa ka jingaiei kaba lah ban bit ïa ki na ka jingduwai bad ka mass bakhuid. Ngi hap ban pyrkhat lem ïa kane ka bynta. U Jisu u khot u wer ïa ngi ban ïalam ïa ki khynnah rit sha u, ngi pat ngi khang ïa ki. Mano ba khang mynta? Ym dei shu synran ki khang, ym dei ki apostol ki khang, hynrei ki kmie ki kpa hi ki khang ïa ka jingkyrkhu kaba ki khyllung ki dei ban ïoh, namar ki rai stad, ki pyrkhat stad. Bad haba ki pyrkhat stad kumne, kaei kaba dang jia? Ïa ka jingkyrkhu kaba ki dei ki khun jong ngi kiba dei ban ïoh pdiang, kim ju ïoh shuh ha ka jingim jong ki. Kata, katkum ka jinghikai jong U Jisu ka long ka pop. Te ko hynmen ko para, lehse phi long ki longkmie ba dang rieh ïa ki khyllung ba dang buiñ, ki dang ba rit, lehse shi bnai ar bnai. Katba phi sngewthuh ïa lade, nga don ka bor ban leit sha ïing mane, leit. Rah ïa khyllung jong phi. Shu ïoh jia khyllung jong phi dang ïam hapoh ïing mane, shu mih na ïing mane, ïeng ha ka baranda, ïeng ha ka phyllaw jong ki ïing mane, duwai shim bynta. Bad kane ka long ka jingkyrkhu ïa phi bad ki ïing ki sem jong phi, ïa u khyllung. Namar balei? Ka sur jong U Blei kan rung ha ka jingim, ha ka met ka phad jong u khyllung. Ka khyllung kaba don ha ka kti jong phi ka lah ban kjit ïa ka sur. Na kaba lada ngi kyrkai ïa ki khyllung hapoh ka kmie, ka lah ban pdiang bha haduh ka jingsngew jong ka kmie. Lada ka kmie ka sngewsih, khyllung ka pdiang. Lada ka kmie ka kmen, khyllung ka pdiang. Lada don ka jingeh ha khmat ka kmie, lehse ka kmie ka dom ka bitar ïa u lok, khyllung ka sngewthuh kaba mut. Wat lada ki khyllung kim lah ban kren, ki nang tang ban ïam, haba ki ïohsngew ïa ka ktien U Trai, haba ki ïohsngew ïa ka sur jong ka jingduwai, haba ki shim bynta ïa ka Mass Bakhuid ryngkat bad kmie ki kpa, ki dang kjit ïa ka jingaiei ha ka jingim jong ki. Te kin long ki khun kiba la heh la saiñ. Wat nym ap ban phah ïa ki khun jong phi sha ki ïing kyntang jong U Blei ynda ki la heh. Bun sien kane ka long ka jingbakla jong ngi. Kumjuh phi ki longkmie kiba armet, leit ban duwai, namar phi lah ban pynkhreh ïa ki khun naduh ka kpoh. Phi lah ban hikai niam ïa ki khun naduh ka kpoh jong phi. Kine ruh ka long kaba kongsan, namar U Jisu u ong, shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga. Wat nym mai ïa ki, wat nym khang ïa ki. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi, ngi mai ïa ki briew, ngi mai ïa kiba la heh la saiñ ruh, ngi khang ïa ki briew ha katkum ka jingbishar jong ngi. U Jisu u ong, wat nym mai ïano ïano ban wan sha u. Wat nym khang ïano ïano ban wan sha u. Wat ïa kiba la heh la saiñ ruh ngi dei ban khroh. Ki briew ki la wan ïalam ïa ki khynnah rit sha U Jisu. Mynta ki duna bha ki briew kiba wan, ki wan ïalam ïa ki briew sha U Jisu mynta. Ngi ki lyngdoh ngi la sdang ban shongthait, ngim ju leit wad shuh ïa ki briew kiba la sakma. Pop jong ngi ba nyngkong. Ïa ki nongïalam jong ngi ki shongthait, ki ong kam myntoi ban leit ban sdang ban khraw ban ïasyllok bad ki, namar kim ju sngap, ki mutlam. Te ma ki ruh ki la shongthait. Wat hapoh ki ïing ki sem jong ngi, haba ngi ïohi ki khun jong ngi ki tam sneng, ki ïaid pat ki leh ki kam kiba sniew, ngi shongthait, ngim ju sneng shuh. Ki mei ki pa ki ong, kam myntoi ban sneng ïa ki khun ha kane ka juk kaba mynta. Te ym don mano mano na pdeng jong ngi kiba kloi ban wan ïalam ïa ki briew sha U Jisu. Lada ngim wan ïalam ïa ki sha U Jisu, kumno kin lait im? Kumno kin ïoh mad jingkyrkhu? Kumno kin ïoh mad jingma? Ngi ïakynduh ïa ki nongpop, ngi ïakynduh ki briew kiba im ha ka jingsniew. Lada ngim treh ban ïalam, wan ïalam ïa ki sha ka synduk pla pop, kumno kin ïoh jingpynim? Ngi im ha ka juk kaba mynta, ngi long individualistic. Ngi pyrkhat tang ïa lade, ngi pyrkhat tang ïa ka jingdonkam jong ki ïing jong ngi, bad ngi la teh ïa ka kynroh sawdong jong ki ïing, bad ngi thied ïa ka kali, ngi leit ngi wan ha ka kali, ngim ju ïakynduh shuh ki briew, bad ngim tip shuh kaei kaba dang jia sawdong jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi hap ban pyndawa ïa ki kynroh kiba khang ïa ngi ban leit tur sha kiwei. Ngi hap ban pyndawa ïa ki kynroh kaba ngi teh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba pynlong ïa ngi ban khang lad ïa kiwei ban ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Jisu, ka jingisynei jong U Jisu, ïa ka bor jong U Jisu. Te mynta, lyngba kane ka gospel, U Jisu u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei, wat nym mai ïano ïano, wat nym khang ïano ïano, hynrei long kiba wad ïa kiba la jah, ban wan ïalam ïa ki sha ka jingïeit ka jong U Jisu. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta ki jingbakla jong ngi baroh, na ka bynta ka jingbym sngewthuh jong ngi, ïa ki por ba ngi khang ïa kiwei, ïa ki por ba ngi mai ïa kiwei, ïa ki por ba ngim shym la trei na ka bynta ban pynbret ïa ka khubor babha sha kiwei. Ai U Trai uba ap ïa ngi, u nang kyrkhu, u nang pynlong ïa ngi ki nonglang khubor jong u. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me. Kyrkhu ïa ngi, pynlong ïa ngi kiba laitluid ba ngin trei shitom ban pynbret ïa ka khubor jong me, ban ïalam ïa kiba la jah sha ka jingïeit ka jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam bha jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka Theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u, ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid. hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyntang tam, kaba kyrkhu tam. To ngin duwai naduh kato lut ba U Trai un pynshlei ïa ngi baroh ba ngin long ki khun kiba jan bad U Jisu, ba ïamad U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ha kane ka sngi ngin duwai kyrpang ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka retreat center, ïa ki co-worker, ïa ki sister, ïa ki father, ïa ki nongïasaid jong ka center. Kumjuh ruh don bun na pdeng jong phi kiba ïarap shibun mynsiem da ka pisa ka tyngka, don bun na pdeng jong phi phi la ïarap ïa ngi haduh mynta. Ngi duwai na bynta jong phi, ngi aiti ïa phi ryngkat bad une u buh bad ka waiñ, ba U Trai un pynshlei shuh shuh ïa ka jingthmu jong phi, ïa ka jingangnud jong phi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki exam bapher bapher, U Trai un pynshlei ïa ki. Duwai ruh na ka bynta jong nga ba ngin dup lah ban shakri ïa U Blei. Ba duwai na ka bynta ka jingpynshlei ba nga lah ban pynduwai pynkhoit ïa bun kiba pang, kiba wan, kiba pang cancer, kiba pang ïa shiliang, bad kiwei kiwei ki jingpang kiba shyrkhei. Ai U Trai un nang pynshlei ïa nga da kata ka jingpynshlei ban ïarap ïa kiba pang kiba shitom. Ai ka bor Trai kan nang ban hiar halor jong ngi iwei pa iwei, halor ki ïing ki sem, lyngba kane ka por kaba kyrkhu tam. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam, na ki thma. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïaid jong me ko Trai, bad ngi thngan ïa ka jingmihpat jong me haduh ba ym da wan, haduh ba ym da wan. Namar kata, ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi. Duwai na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam bad baroh ki retreat centre jong ngi. Duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïarap, kiba ïarap shibun mynsiem ïa ka centre da ka jingduwai jong ki, da ka jingtrei shitom jong ki. Ïa ki co-worker, ïa ki nongïasaid, ïa ki father, ïa ki sister. Bad duwai ruh ba kane ka centre kan ïoh ka jingpynsleh ban pynkoit bun kiba pang kiba shitom. Namar ha kine ki sngi bun kiba pang kiba shitom ki wan. Te ngin ïoh ïa kata ka jingpynsleh ban ïarap ïa kiba pang kiba shitom lyngba ka jingïasynei ka jong U Jisu. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingïasynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot U Blei, me kit ki pop ka jong ngi, sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot U Blei, me kit ki pop ka jong ngi, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot U Blei, me kit ki pop ka jong ngi, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh to kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa phiah hi. Ka met bad ka snam jong u Khrist kan rieh ïa nga sha ka jingim bymjukut. Nga la pdiang ïa uba im da jingkmen bad jingsngewthiang. Nga la kdang ïa u jingim da ka Ko Trai Jisu, ngi wad sha me ba men dup ri tyngeh ïa ngi, ba men dup ai bor ïa ngi. Lyngba ka Communion mynsiem ngi la ïoh bor na me Jisu mynta. Ngi ngeit skhem ba me la wan ruh hapoh jong ngi. Ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me ha ka dohnud ha ka mynsiem jong ngi. Ryngkat bad ki khun ki kti ki jong ngi, ryngkat bad ki mei ki pa, ryngkat bad ki lok jong ngi, ryngkat bad baroh ki bahaïing hasem, ngi mane ïa me mynta. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, namar me la kwah ba baroh ma ngi ngin wan sha me, ba me kwah ban kyrkhu ïa ngi, me kwah ban kdup ïa ngi, me kwah ban pynkoit pynkhia ïa ngi. Jisu, ngi wan aiti ha me ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Ngi wanrah ruh ko Jisu ha kajuh ka por ïa ki bapang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi wanrah ruh ïa ki khun jong ngi kiba don ha pdeng ki exam, kiba shong interview ban ïoh ki kam ki jam. Ngi aiti ïa ki khun kiba la khie ïa ka sngi kam. Ngi kynmaw ïa kiba ïeit jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ngi aiti ïa ki khun jong ngi kiba ngop jingngop ha ka bok. Ko Trai, ngi wan ïalam ïa ki baroh sha me. Ngi wan ïalam sha me ïa ki markam marpa jong ngi. Ngi wan ïalam sha me ïa kiba ïashun ïa ngi. Ngi wan ïalam ïa me ïa ki nongïalam jong ngi, ïa ki nongïalam jong ka balang. Ngi wan ïalam ïa ki nongïalam jong ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi. Ko Jisu, men kyrkhu ïa ki baroh. Ngi wan ïalam ïa me ïa ki nongïalam jong ka ri Russia bad Ukraine, ba men nang kyrkhu ïa ki, ba kin kylla kaba mut. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi. Katba ngi dang pynkhreh na ka bynta kane ka aïom Lent, katba ngi dang pynkhreh ban rung ha kane ka aïom, ai ka bor jong me nang wan ïar halor jong ngi wei pa wei mynta. Ai ba ngin long ki khun kiba khuid ha khmat jong me. Ktah ïa ki, ktah ïa kiba pang kiba shitom mynta. Pynkoit ïa ki mynta. Jisu ba ïeit, kumba me la kyrkhu ïa ki khynnah, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba lui lui, ïa ki khun kiba thiah pang, ïa ki mei ïeit, ki pa ïeit, ïa kiba tymmen, ïa kiba don bun jait ki jingeh. Haleluya, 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 haleluya. Kyrkhu ïa ki nongïarap jong ka retreat center, ïa ki co-worker, ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki nongleh bha kiba ïeit bun ïa kane ka center, kiba ïarap bun ïa ka center haduh mynta. Don bun ki khun kiba ai kloi mynsiem na ka bynta kane ka center. Dei lyngba jong ki ngi lah ban pynlong ïa kine ki program baroh. Jisu, kyrkhu ïa ki baroh ba kin long kiba ïoh ïa ka jingkyrkhu ka rhai halor ki kam ki jam jong ki. Ai kyntang ka jingseisoh ha ki ka sem jong ki, ïa ki kamai ka kajih jong ki. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Pynshlei ïa baroh. Haleluya, haleluya. Pynkoit ïa kiba pang kiba shitom. Leh khrad ïa u bymman ha ka ïing ka sem jong ngi, na ka jingim jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Kyrkhu ko Jisu ïa kiba pang cancer. Kyrkhu kyrpang ïa ki mynta. Jisu, ai ngi ïa kata ka jingpynshlei ban hukum ïa ki jingpang cancer ban phet noh. Ai ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah da ka bor ba phylla jong me. Kyrkhu ïa kiba ïap shiliang ko Jisu, ba kin nang ïoh bor ha ka ktieh ka kjat, ïa ka nongsai, ïa ka til jong ki, ïa ki mat jong ki. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor, leh kam phylla Jisu, leh kam phylla Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi risa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lashai ngin pynlong ïa ka Mass hynriew shiteng, kajuh ka por. Bad kumjuh ruh ngi dang pynkhreh ban rung ha ka por aïom Lent, bad nga la phah ïa phi ïa ka 100 sngi jong ka jingpule Baibl, ban pyndep ïa ka Baibl, kito kiba don shisha ka jingtrai, sdang, ban pule ïa ka Baibl, ba ngin pyndep noh ïa baroh Baibl haba ngi poi ïa ka sngi burom Pentekost ban ïoh pdiang ïa ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid. Bad U Trai un kyrkhu ïa phi na ka bynta kane ka jingïaleh jong ngi ban pule lut ïa ka Baibl hapoh 100 sngi. Hymn 275. Ka dohnud jong nga ka ïai rwai, ka ïai rwai, U Trai. Ka mynsiem jong nga ka shah kmen ha U Blei jong nga. U kynmaw nangta jinglong rit ka shakri jong u. Ki bynriew ki nga kin ïai khot kaba la kyrkhu. U khraw bor u leh kam bakhraw ha shakri jong u. Kaba khuid kan long ka ktien bad ka nam jong u. Kam isynei u leh ha pateng la pateng bynriew. Ïa kito kiba ïa sheptieng ïa burom ïa u. Ngin ïaroh ïa Jisu Khrist, junom la junom. Amen.